nga, katkum ka jingïohi jong nga haba ïadei bad kane ka surok ne shnong Umsarang, la bun tylli ki snem kiba la leit. Ngi la ïaleh ban kit ban ksar sha kiwei kiwei ki office kum ki shapoh CWD, sha ki MDC, sha ki MLA, ki nongmihkhmat ki jong ngi, kiba ma ngi ngi la shon shap, ngi la pynshong ïa ki ha ka shuki. Te ngi dei hok ban ïoh ïa kata ka jingïarap kumba ïoh lem kiwei kiwei shnong. Hynrei balei kane ka shnong jong ngi ka sah shrah haduh kane ki snem. Long bakla lamno lamno. Ka shnong Umsarang naduh 74 ka la long shnong hangne. Te ka surok, kane ka surok ba khot ba don ba phi i mynta hangne plian. Ym dei ban leh kano kano ka development kaba wanrah sha i. Ngi ïa tih da ka shnong, ngi trei jubor da ka shnong. Te haduh kine ki sngi, ki khynnah skul jong ngi nangne ki bun, ki don kumba 30, 40 ki khynnah skul. Ki ïaid kumne por slap hapoh ka kti. Nangta ym dei tang khynnah skul, baroh khoit bad ki samla bad ki rangbah haba ngi leit namar ngi ka don ka surok ka don dukan sha Umling. Kata ngi hap ban leit. Te ngi shem jingeh, ngi shem jingjar bha haba ïadei bad kane ka surok. Khamtam lei lei ha por slap. Khynnah skul jong ngi teng teng shah mai ha ki nonghikai. Khlem phong juti ruh poi shatei ki ong shah khate mask for exam. Te dei na kata ka daw ngi shem jingeh bha ha kane ka shnong. Te haba ïadei bad ki mar rep mar khih ruh ngi shane bun ka jingmih. Bun ka jingmih. Ki dieng ki siej shatei shakhmat bun ka hai. Ki mar rep kum u kwai, tympew, u synsar bad kiwei kiwei kiba bun bha, sohtrun. Shait pynmih beit. Te ngi shem jingeh bha ban wan kali ruh ym lait. Por lyiur lei hap ïa ngit. Da wan kali ban kit soh, kit synsar, kit mar. Hap ïa ngit lai ngut saw ngut u kali, ïa sum kti lang bad bru bad kali. Haduh katta ngi shem jynjar shem pap ha kane ka surok. Dei na ka daw kaba ki nongmihkhmat jong ngi kim ïohi ïa kata. Hynrei tang ka por election ki wan ban pynbiej ïa ngi hangne hapoh shnong. Ki wan ban pynbiej, ki ong, oh, lashai ne la don ha ka por ba ïaleh ha por MDC jong Bah Clephas. Te sa wan thew tu surok jong ki. Yn sa wan thew, te la wan thew, la ïa thew, la ïa pyllait. Hap ai kata no objection certificate. Namar yn tih noh, yn sdang noh ïa surok jong ki. Haduh kata kular ngi pynbiej ïa ngi. Te ngi la ïa thew da ka shnong, ngi la ïa pyllait. 12 phut, 12 phut. Ngi la ïa pyllait baroh khoit. Wat u dieng kwai hangtai ruh ngi la ïa pyllait. Te da ka bor shnong ngi la pynkhyllem ïa tu dieng kwai baroh, ngi la ïa tih da ka bor shnong. Lano lano kam poi shuh, la kut election la kut sngewdon. Te ha ka por ter ter haduh ki dei Rymbai, ha man la ki candidate ki shu wan ne tang ban pynbiej ïa ngi. Katba ngi pat ngi sah kumjuh shi kumjuh ka jingeh ngi shem ngi ïakynduh ka jingeh jong ngi. Te ha kane ka sienjam ba mynta ngim banse ban ïatrei da ïap da im bad kine ki para shnong para thaw kiba ïa sakhi mynta. Ngi ïatrei peit daw ne u maw ba la bret ka four lane. Ngi hap ban ïaleh da ka bor shnong ban ïa kit ban wanrah. Ngi ïa synñiang pisa da ka shnong mar 100, 200 na bynta ka bai kali, bai JCB. Nangta ruh ngam lah khlem da pynpaw jingsngewnguh ïa ki seng bhalang kum u Bah Lui Lyngdoh bad Bah Pul Marcus Martin. Kito kiba la don kti don kjat bad ngi bad khamtam ha man la ki por bad man la ki khyllipmat kiba ai mynsiem ïa ngi. Wat ha kane ka por ba mynta ruh dei ma ki kiba la ïarap ïa ngi da ka mon kaba kylluid, da ka mynsiem kaba khuid. Ki la ai ïa ngi kato kane ban ïarap lem na bynta ka khia ka shnong jong ngi. Katba ïa kita ki nongmihkhmat jong ngi shaei? Ha, shaei kita ki nongmihkhmat jong ngi? Ba ngi la pynjop ïa ki, pynjop don burom ïa ki, pynshong shuki ïa ki da ki 5 snem, da ki 10 snem. Hato ka sorkar kam bhah ma na bynta jong ngi ki shnong Umsarang? Ngi ngim don bynta ne? Hynrei ngi sngew ba shisien ba ngi la pynshong shuki, ngi khmih lynti, ngi peit lynti ïa kaei kaei ka jingïarap ka department, ka na kano kano department, ka jingïarap na bynta khamtam u surok u dei budlum uba ngi sah kut lut ki mar na hangne. Hoi. Mar shatei sha khlaw jong ngi ki siej ki pam. Ki khlaw ki byrben bha, ki dieng ki baheh baheh ki don, ki siej ki don, ki maw ki don, ki kwari maw ki don. Na ka daw ba u surok ngim lah ban leh ei ei, ngim lah ban pyntyllun. Balei ka shnong jong ngi ka sah duk haduh kane, haduh mynta ki sngi, kat kiwei ki shnong ki la nang shu ïarap ki shnong shajrong. Katba ka shnong jong ngi nang hiar nang hiar ka jingduk. Dei na kata ka daw nga ngam kren bun ktien, haba ïadei bad kane, kita ki nongmihkhmat jong ngi kin sngewthuh hi bad kin ïohi hi. ïa kane ka paw tyngteng kaba ngi la trei shitom da ka shnong. Nga tang kane. Ka history jong kane ka shnong, nyngkong nyngshap, por ba sdang kane ka shnong, ngi dang don tang hynñiew ïing. Ha u snem 74 ngi don tang hynñiew ïing. Te hadien kata hynñiew ïing te ngi dang trei ki surok ba rit bha ban ïaid briew. Te hadien kata ka dang mih ki sngi ngi dang ïa bun, dang ïa roi, dang ïa roi, ngi don 10, 25, 20 ïing tu ter ter. Te ngi la sdang ban ïa tih sa ka surok. Kane ka surok ba phi mynta kaba ngi tih hi da ka bor hi ka rep shnong. Shi snem khyndiat, shi snem khyndiat, shi snem khyndiat, ka la heh, ka la heh. Te naduh kata ka por ka shnong jong ngi ka dang rit. Kam pat roi, kam pat bun kumba bun mynta. Mynshuwa lei ka dang rit bha kane ka shnong. Te ngi dang sah sha tu sha lum. Kata ka por kane baroh khoit ka dei ka Lawbah Lawsan suda. Kane ba ngi don surok mynta ruh mynshuwa ka khlaw suda kane. Ym pat don ba rep. Ka dang sah khlaw sah shrah. Te ha katu ka por ngi ïa shna tang khyndiat i lynti ban ïaid briew. Te ha kine ki sngi pat la ïa don ba ïa rep ïa aïu tu. Te ngi da ka burom kaba sbun jong kine ki trai jaka ba don hangne, ngi ïa pan lyngba da ka shnong. Ko pyllait jaka ïa ngi ba ngin tih surok khyndiat ban lait tang ki auto ba ngin ïoh ban kit pang shitom mo. Khamtam ha ka pang shitom kaba ha khmat tam. Shiteng miet ngi hap ban wan. Te ki ïa ai bapli, ki ïa pyllait, natu ïa pyllait 2 phut, natu 3 phut, natu 4 phut, 5 phut, ta ter ter. Ki la ïa pyllait ita te ngi ïa tih beit da ka bor shnong. Katba la ïa tih, la dei ka election pat, wan ki candidate, ong ba phi da ning phi donkam ha kane surok. Wat peit surok ei ei, peit nyngkong ne surok. Dei lum tu phi. Ne mar ïa jot nga, mar ïa kut election, ngan pyntrei noh ne surok. Wan wei ruh kumta, wan ar ruh kumta. Haduh kat kine ki sngi ngim ïohi ïa uta u surok. Hynrei da kaba ngi ïa mih hi da ka shnong, ngi leh hi da ka shnong, sa long surok malu mala. Wat kata ruh shisien nga la shem ha lade. Nga kit nongpang, poi hangtei, la jan poi Umling hangtu, long kep sait ki jaka, soh ba kti bha, sa ba slap, kylla soh auto hangta, kylla auto hap ïa ngiat, lai ngut saw ngut. Te shisien nga kylla bad nongpang, sa shisien pat nga kylla bad soh trun bad kait him. Shem jied bha. Haduh katta katta. Te ka por ba ïap ka khun jong nga ruh, kit met ïap. Mo babu, kine baroh ki sakhi kine ki para shnong. Hato slap ba jur bha. Wan ambulan la miet, wan buh ka met ïap. Sa kut ambulan lynti lynti hap ïa bud bapli da ki paidbah nongshong shnong nadien hap ngiat ïa ki ambulan. Haduh katta ngi shem jingeh hangne. Te shaei kein kita ki nongmihkhmat jong ngi ki don? Shaei kein ki phet, shaei kein ki rieh? Naduh ki por mynshuwa haduh kat kine ki por, la bun tylli ki snem ki la ïaid, hynrei ngim ïohi ïa uta u soh jong ki.